shua ya ka bangingen sedang ya ka jing syakri blay ha ka ni ka janmit ngesngo mangilay banlet shua ha ka jidway kmajong blay nginya duway kaburam bat ka jingmo ngi a shamea au blay ukpa jongi ubahabneng namar ka ni kapor ka bakorto joga ni kamit kabame malasya yangi kumki kun ki jong me bangin don haga ying ka bakentang ka jong me ban syakri bat ban pendon buram ya me yalam ya kapor joga jing syakri natu ka bastang hadu ka bawai no snow au blay ya ka jing duwai ka jongi kelet bat map ki palat ki duna ki bamesya mengi haga kerteng ka batyang tam ka jong utrai unang penem ba it jongi uji sukres Amen. Nginyarway akajirway kaba sanspa anriw pukanday. Sanspa anriw pukanday. Yublay long kaburam ki kambulale. Lukon ulapha yang ibu it Uay la ka jingem kakuna mansiw. Kakerdap neng upli bakin rong kibriw. Shadman Duanda ujisu kun syaukpa ai buram ya ubulale kampela das nam leila penlong jing sius pajanai jing em haki banget ban ai nong po ubakraw tambawan danget scam kajing mapajing so uji su on shem doyaro ya utrai snapertei ba ukren doyaro ya utrai iki ben Shadman Tuanda uji sukun syaukpa ai buram ya ubulale kampela Kikam kibakra ulale hapertei da uru hadonu Slay Henry kan salong ting pelakam lad ondaya uji sungin yo imarkma doyaro ya utrai snapertei ba ukren doyaro ya utrai hiki ben Shadman Tuanda uji sukun syaukpa ai buram ya ubulale kampela An kerpat imes manjuri kanong pot en skop haban puli ya kaktien jong blay ban buru ya ka jing duway Haswa bangan duway ngan penpuli na kaktian ke jong blay ya ka bangila ban syam na kasiti ka beningkong apostol Paul upol apostol si Timothy kalnong ka ba lai ka dukat ka beningkong but no amos kalnong ka ba pra ka dukat ka ba
khatwe hadu khat ar bat ka ba khadu na ka shithi baning kong Petras kal nong ka ba saw ka khat ka benyo ki ktian ki ba angkum nia henrei tu tep ye kania bah ki sngi ki ba khadu kin wan ki por bashitam hakmi ki sngi kin wan ong trai blei bat ngan pha ka jing ka do hakari ka jing ka do kpu lim ne ka jing sliang ya ko henrei ka jong ka ba yo asngawi ki ktian utrai bat kin ya chen na ka duriaw sha ka duriaw bat na shate hadu mingi kin ya pet chani ba chawe bat banwat ka ktian utrai te kin shamya ka henrei kata ka bukod ki a baro kalajan ken namar kata tu pen khan adakar ba tu pen sharai ki jing duwai uben kur khuna ka bayo asno ek tian jong u tigen lang ble jing duwai ku pa jing bab ning long khoi ka teng ka jong me wan ki ma ka jong me long ka man ka jong me ha khndo kum bab ning ka jing o bat ku buram ka long tang shame king ko pa ka jing don ka jong me ki sing pa ba li no ba do ka ne klamat ka ba menta hoi king ko pa wala ka boy jang ka jing dum ka awan nin shaba ka ri ka jong ko pa henring ai ngo ime king ko pa ba me long ble bom ji e no king ko pa mila play kala kalanti ngi king ko pa ya ka bingin laban ya ban long yi kini ka jing shakri ka jong king ko pa ling ba kini ki YouTube channel king ko pa isne kin raba menang ker khu king ko pa ka jing persang ka bere king ko pa jong ka balang king ko pa penchai boy ngi we pi we king ko pa du men sim khu jong king ko pa ngadu wai ru king ko trabam dalam lingkar ko pa ba kisi po ban sawan ngim tep ayu king ko pa ka jing imjong hen ring bo ti king ko pa kini ki baro king ko pa hek sang ti ble badan bo ka jong mi king ko pa pemen penyai ka jing em ka jong ba mala ka singi long ma miu ding do bu shan do nam ta ka jing em ka jong dan amerika ru king ko pa ba kari ka jing ka ba ma da preng jong ki jing e ka jing sha tan jo king ko pa bo buan jan lingbao ni knyang jing pang king ko pa u coronavirus na ni covid-19 ko pa try nga duwa ka teng ka badan bo ka jong mi king ko pa bemen pen kya king ko pa ni knyang jing pang da ka snam bo ko ro ka jong mi king ko pa onu mi no king ko pa ngi ko pa long lam ma mi asan tha jingi nga duwa ro king ko pa ma men dan lam ring ka ro king ko pa ba ka ni ka jing shakri ka jong ka badang sa dan lam ring ka bu shakri ban sa me khubor na kting ka jong mi sa phang bor king ko pa ka jing pen khre ka long na u king ko pa hande ka jing pen janai kan wan na mi king ko pa chimti ni ka po badang sa jing ka jing shakri ka jong ni pa ki ni baro ka teng bu try no pen em jing Jesus Christ amen ka khubor hagari kami kalong ka subject ka baong ka jing shifting yaw blay kalong ka jing sdang ka jing tip ya kani ka subject la pinsong nong rim nakakita proverb kalinong kabaningkong karekot kabanyaw but ya kani ka subject la pinkha naka subject deng ka jing shifting yaw blay but yakani ka subject hakani kamit la shanya highway ni kirangba Mr. GRL Marcelong shwa ya kabang inyo asngaw yakani ka subject nginyarwa ya kajirwa ka ba shispa lay punyo kabor kaktin utray pa atray la jing sawa menta da kabor bakraw banyale ya kaktin jongme Sha bubreu umlakan pau ya keleng ding boneng thang kabaman bat jingmeng Paatraya la jing sawa mentada me
ni so kemen sibun hak ni ka janmit ni balang jong ni tayo bakum ka balang hang ni ulum siap hakum ka ni ka por babarok ngin haban syong lagi jong yeng isam lagi jing start jong ka balang ling ba ni juk bamta yo ban syakri yo blai ling ba ka ni subject hak ni janmit ka subject ka belasania kabak balang lebu hak ni janmit kalong di jing siap ting yo blai kalong ka jing sedang ka jing tip yak bala pensyong nong rim na ka kitab ki proverb kalnong ban nyaw kalnong ban ningkong bat ket khot ban nyaw yak bala penkha na ka subject jong ne kwatar ka jing siap ting yo blai ka ban ningkong ning siap ngasngo ban ai kublai ya inong serai jong kabalang kam tam teman besan ba penyat ane ka jingasang hak ne miet ka online service ki dekat jong ka program committee ki bla ide yang ban pensiat ane ka subject ka krau ka bakhia bede ku ne juk akid bokir wiang ya kabalang hang ne ulum siap Barki balang ro hasil telop ke pertai. Hakom ke nega por ke pertai ke dalam dan jing lockdown. Ringin syakri yo blay ling bagi ni kilat. Bagu ke jing lang jing start ke ayangi hang ni por. Kerang belum sim yo por ngin ya lej baca ke subjek. Ya ke nega subjek. Yang ne kitab ki problem la tho Daw Solomon udai ukun jong usim bakrau David bat layatu ang ni yang jing sisa lalang kipule na kitab ke benikong jong kisim nadu kalenong ke balai ke dekat ke ba lai dekatan terter gitu yangi bau David ke muslim bakrau badan ke jingkit klik nam taro jong ukun ujulai ling ba ke jing kenya ban ai siau balai bon ai ti yalo jong ukun selaman bahadin jong dei selaman ban yo yak ne jing sensiar yak hima ba ha Israel long ba ko wai ka mit kat ba Solomon hak jing long kena jung yo thia kenjai hak jing thia Henry David ulakiu cha kawai ke jaka ba kentang hak ba ula ai ke jing kenya hak ta ka por batkat ba David bang don na po ka ta ka jaka hajidan Aburong ai kena jing kenya hakmat lau jong balai Solomon na pedang ngejing yo thia ula yo sngo ngejing pos new baong abo ula yo sngo ngejing pos new jong bad ula ong ublai how Solomon ko Solomon kun jo David topan ka ai ngan ayame jing so kemen kum ukun Balsius pa jong blay Solomon kumukna ta por ong. Siam lapan ya kanu nam ta jing mentoy simet. Siam lapan ya spa ka pau. Siam lapan ya ai bode ben yo. Jok men sibun la ong. Solomon ula ong. Ba la ka dayanga bangan sensyani upai ba. La ka dayanga bang haban bisa riki. Kumnongan la. Blay na long ka man ke jong me. Ai hanga yak jing start yak jing champang ba kumno ngan la ba senchar ban penbek elo jong pai lang ong isokmen adain jong kata kapor kaki ladang ipule nang neka jo ke kitab yitu ong bo play ul ai yo Solomon yak la jing start
bar kata ke jing stan ke bos Solomon uyo ang tin ke jong blai ba om dan lo way pat uban la ban yo ya te jing stan la hashwa jung u la ne hadin jung u tai tang mo un yo te jing stan bo blai ul ai kerpang yo u dei halor gene ke nongrem bau Solomon ula ban tho yang ni ki proper badan ke jingkut jingmot bas kam ba kum ki sekri jong blai ni dai ban perkhat bat kum no dai ban im kum ki Kristan kani ka subject ka khot yang ni kum ki bangai ki bayos ngau bat bi i bagi bang ju pulai tin ki jong blai ka long blai ukam kenti yang apa dia pi kibangai nya pim ngai rening pulai kat kum kitab Genesis kelenong ngabaya kelenong iwai dekat ba arfun riu bat kum juro nak lenong ke ba ar dekat ba nyau blai uang blai ulah thau yo briu dal ki jong kiti balo thau ke dur ke jong ke jing srim jong uhi bat ha juga por long bala persat bro na ki tlu khumot bau nyo ke jing im ya ke jing im kum ubreu haba kum ta ko ki benreu ha ka perthai bat kham tam kum ki bangai ki jong blai ka ei ka benta ke jing im ki jongi bangin bishar bangin sinsya la ni dei ban yet yo blai nek ei ka benta ka bangin le ha ke jing im ki jongi andai ka ne ka subject ka khot yang i ka long boleh ukwa yangi haswa bangin le ya kanu no kam kanu no jing temu to ngin le cho boleh bang yo ke siap ting yo boleh kam dai ke jing ting ban siap ting ka phe ke jing ting along bang penting ko tempan ya nong eating yo i ya kanu no ka bang eating re ke jing siap ting ka long wan nak men sim ta jing mo jip khat ke jong boleh Ladangin pule na ka Bible, la ka gospel ke jong kat kum Lukas nang khatan ke khat ke bakharwai ter. Yi hang to ka Bible hi ka yangi. Japang kun sarong auria. Kani ka Bible ki thu yangi ka ong bahang ka wai ke snong. Ladan ka wai ka long ying Kristan. Bagi dan angut cipara, way ubahaya berway berit, unman berpara. Bat kini kalong yeng batip, ya ublay, kebacu pelong kijing duai, kijing selok ru, kum ke yeng. Bat kini kalong keberuspa. Keran kerhai keling ka bakin rak, kerhai ru kijing ri bakin ri. Ban pendapat biang yaki rei une wei parak kado yang tayeng usngau stan usngau kajing stan ke bu yo mau uklam na siap ting yo blai uklam na ting yo blai ongkat manga balai ken ngani songlang bedu men bedu pa ai noi hanga ya kabha ai noi ya kabha ke jonga bat ngan penhe ngan pensan hi dal jette ngan im lo yang jing im ban ngan kamrus pa ban yo men badi pa jung u hang ne gi thuru bolo ya ka ta jit ho bhab lo yo u klem pan no blai ne u siam ga jing start na la de hi ha ka bakut ha pedang jit ho bha ga jung u ha ka wai ga sni ha ta ga ri ga wan ga jing nem sniu lang bolo yit kam hang nong no yo kapisa ke jing don tiam jung u barok khat kelalot gum no ule la poi mle trei hakawai lau tau brio badan bari jingri bad leit ban sas niang ri sniang bad hangawai ke singi bolo than bha bolo yakni bam bolo jong sniang bad ong ne ka tin ke jong blai ye thu ngi ka long ba hang ka ta ka po Bukan dit threat, bukan mau yang jing senang, jing kerau jung pa jung u man jung u, bukan dit threat, bukan ke mensim, baru kau jing mut,
bau naik pai no chalok pa namar kam sem ke jong u ka yo sneo ka kan mau yak ai ka jing snang ka jing krau jong pa jong u bat kum ta la kelak bomut la naik pai no bat im sok kerhai hal ter jing im jong u andai perlok ba ye jong utrai Nyim la man klet la ring pule na ka gospel kup Matius kal nang bar punyo khot lai du pra ni syam hang tu bakat usrano yung Jisu wala ye bod yung Jisu wala tiblo di kamba yung Jisu wala pen kot jadi wala perko di kamba sla pertai Henry Hadin baka jirha spa yung kum mau syu uklet no ya kaya ibu belai Jisu la akmat ju la dino elo jong try bat hagas ni bu try jong Jisu Kristus sya halor ding pnan bagi pop jong ab jong pi neo sunrano jong Jisu Judas u klem pai din syo Henry ula siemyo tlai ula kiu hajrang jong uding bat los den pasi jing em jong u la shu kudu no hangta nama ro sim la jong jing sampang jing start haladehi ladang in pule kat kum ka kitab du Exodus nang ba arpo kat khot ba arpo ni siamang tu baka Bible gi kayang ni bangi dai ban sampang Yau belai namar ladang iting yau lano ngin omle pop show kai yang ngi galang ladang nyim siap ting yau belai ngat kijing yalam bakla dari siap ting yau belai kan no ka bingin le ngin siap ting yau belai nilaj yang ni kam bang percaya kamon jong belai jiruai sam kenang bakat Sispa kadwai galang masipo gali yalam jingmot ing pule hang to galang bagi jing siap ting yo try gadai gijing meyan badu bulai wa ay kibreu bakin lang be siampang ya ka ai ga bakimla hau bulai galong kabala kitab jirwai sam galang masispa laipo de khot ka basa ong ka ay jingkular hangi ladang siap ting bat penrit yala de ublai unyo ban map ya kipop kijongi kitab Malaki lenang balai dekat khandreu khnyo wai ki jingkular balada ki breu jong u siap ting yo u dia slok para lok jong u sapang kerteng ha ki sngi ki jing bung u ya ki jing bha ya kam jong ublai ya ki sngi ki bakhadu Laong bau lokular bau tho ya kitab jong jing kan mau hak her kesni gomju ro dan pule ni kitab di proverb galnang baar kan khat re bon nyo bublai ukular ya kata ba ladap pinpan ya ke jing stat berjing siampang ya iba big unlang kasti Bad ya kita iba kendo yak jing bublai unwan hasenda abadki. Dangin pule nak siti segi kalau saya gelnong baar khot ke baar ka ong yangi bau kulari kita dibangai dibadan nak jing kut lat nak jing im jongki bakim syamsu ya ke jing im hangno ki mensyong ilade Regi bawan nak mat jong blai dah kedonot ke papat berkapedang. Blai wa ayaki jing siampang bat ke jing tengan jong ke dunut. Ke kitab Jeremia lenong ke balai plai dekat ke balai. Lada pikirdu yak jing start. Khot kerpat yang wana ding pna. Bat pinyo ya kata ke bapikwa. Blai ni lam yak jing im ke jong pi. Yesiti Syau Jacob kenang meningkong dekat besan ke ong. Lada uno ru napi uduna ke jing start. Tuun pan no blai. Baai ke luj ya baro.
para bangit bait hakom kini gipor ni im makisni ibae ublay ukulari yangi lada biduna gajing tep biduna gajing siampang pan na ublay ukular ban ayangi ya kita barok Henry ni im magnisni singi gibae kene subjek ke khot yangi kaburu jing kali yangi gumno gajing im jongi marway la hashwa bangile ya kanogno kakam ha kanogno bagi plan lai dai exam la pule shwa bangle pule ban tho exam la dai exam la ibla dai ka por ban sim ya jing shong ha shong man kai ka banta baki labu ni shifting ya oblay ni wat jing start no oblay ne yang la jong ke jing sola ladang in pule na kitab Jeremia kelenang basab kenai dekat ban riu bat kumju uru na kitab Deuteronomy kelenang ba life ar dekat katway bat kat ar ngi hang tu blay ubu ya kata kerukom ban hikayah ngi gum gibril hang me hikayah gipukni om gipukni aswa bagin sinai kaskum kijit ya kejaka ba sajrong du lada kadai ya keding baskem lada ki mau ka ba mano kin omla ban penki lane ban wan penwet yang tang skum ban habaki gisna ida perkat seni bah badakwan ujumai ginom tua badakwan ge eryong kanom ki kata skum ban ke hikai ru ang ne kalong baswa baki khon yang pukni kilas dang ban he ban san om dai baki supply kum tu rei laong ba kastaino kan litno ya skum te bala isna sejrong du ini gis kun pukni kumno lagi bakla kin hap batinnya rei bulai ulam jingmod ong baka kmi pukni ka hikai bhayaki long ba kasdang ban penher yaki ban hap cheriat ka pning ne ki thamnyang ka hikai yaki kumno bakin he dai labiang nadong sedong ka kmi pukni ka pelaj yaki bakin her chakne ka slajong perte rei mangi kum ki banget ki jong ublai mangi kum ki kristan kadungut na kikmi kikpa jongi iba soto ba anda ki kon la samla kumno kin hikai kumno kin mi kendo ina ke pertai ba aku min gisni kene ka subjek ke hikai yang ni kalong ba kom kikmi kikpa ba kom ki kon samla sha ba pin sang ban hera jong gisna tin jong blay ong wat chwa siap ting yo blay but what is jing start pien sa siam chano blay uyalam tin jong blay ka maham yangi lani pule na ka city se ki hebrew kal nong khat lai ba khot ba saw ko ong to ke jing shong kurim kan long ba don buram hab dang baro bat ki jing thia ki bom da bit ngit na ba yagi ba auria ba yagi ba klaim on sabisha da ka sim ka ba kia ba kun thop ru yang aba yang hang ne kum ku pa ba don jong ki kun ki ba yang iro kum ki kun samla hai ke jing start ke jing shifting yo yang yo blai ha ka chong man ban tai ki long yin long sam ban scam aku bin kapo para bangai ju ye chau trai da ko buram ladang in pule na kitab Ezekiel bat kumju ru na city slong koren ublay
umaham uyoi ya kibriu uda ang hang ne lada dan giba lesi lesang giba poisyong ka kentai beres kentai senrang beres senrang ya giba kum kita om don jingmap akhir khasngi in poi chanurok chakdujok Imla ro pramngai bi ban berkat. Kai ke belajia yak senang Sodom dan Gomora. Kai ke belajia hakapor jong Noah. Kai jing le pop le sang jong Kibriu. War kita ke belajia jong belai kum Kristan ro. Kila ngap si pun ki jing sneu. Karena do yak Sodom dan Gomora lah tang do da gedeng. Lai im stang ulat bertigi. Por jong Noah, bo Noah wialap yang jing sisa ketin jong belai, mendon bas ngap. Lapan celai dah ke bat parok kila yapno. Berlok be iye bangai kau try. Balai mentangi don hakna ke lockdown, ke pertai parok gawe. Lah kangkut, lang mani kendo, war ki ying mani kang. Ubriu bat kabriu kimlong mani kendo haban yi jengai ki bor sarkar la penbo renti bha bang nei pun kongo balai hato amdon Kristan hato amdon mo pulai kitin ki jong belai ki bom wat kat ko mani subjek bor ka balang hang ne kalong bangin wat bang siap ting yo belai bat ye de ka jing start no belai hato amdon hato kene ka jingpang Nobel genera virus lana untuk COVID-19 usuan hi gom ki Kristan ngila day ban perkat seni bah ka ay ganye ngila ban let dien ki jong blay na pule na kitab na jirwai sam glanong ba lai khot ban riu san ban riu ong to nge hau trai dalak do nut baro wat chania halak jong jing siampang hakilinti baro to playu u de un pen beje kilinti ya jong me bom ju ro na kitab chronicle ganang man nyau khot bakat saw ong lada ki priu jong a ya ki bala khot da gerteng jong a kin pen rit yalade bat kin duwai bat kin wat ya khmat jong a bat kin phai sekilinti boman jong ki gom tangan ngau do benang bat ngan map igi pop jongki bat ngan pen kia ya keri jongki rok be iye akom ngene kapor kene ka subjek ka khot ini baki ne ki ai baro be jia ngene kapor kanum dei ka be sujie re blai udon yang i ban kan ne kapor kolong to ngin lai chek ne ka subjek uwei po wei ban bu jingkeli kat no sin nilai jak mat jo blai jing dua long ying stem gi jong kat no sin nilai jak mat jo blai ha swa bang nilai ka no no akam ha ka kamai ga ji ha ki kam gi jam ha jingim jongi man kasnu balai gi long ying long stem ki jot ki pra balai gi imlang salang ga jot ka pra balai ngin hap ba ka pertai bro we kan khang kum tin gi jong blai ga khat hangi ka long to ngin nilai jak mat jo blai kan no ka ba ngitip ngilong ibo bakla ki brio ki bombiang reu trai jong i Jesus Christ kiolo ding phana wat lon na jong jing ding phra sanal phra u wa to map ye ki na ba kim tip ye ke bekile lei ro nyo ban map yangi ba la dang ila bun sin ngia jak lenti jak jing bakla jing jong i reu ni lam yangi ba ngi ki ba ngajong blai min phai cho blai ngin bo aku blai jing duai padu blai ngilam nanti yangi blai lembak ni jing ka jing so nam tak borom jo u amen tan bo jing duai nyai ngu ye me oblai boru pa jingi bahabnang la penla atra yangi kom ka balang jong me ban yo yak ne ka subjek ka ne me subjek ka ba kraw oblai
มีอัตรายงเรากิบเรียบจัดกิบเรมการหดุมละพายเราคุณละขามารไว้เยซูคริสต์บันเสียเราดิ้งพลังกิทวายอัตรายกุมกันกับพ่อยิดอนนับเร่งกันจริงกะดุมยิมสู้ทั่วอัตรายกับไอ้บังเรบันแล่กับไอ้บังเรบันอิมยิช่องให้ยิงยิเซมยิสกุงูยิบอร์ปัญญาจังสรกาเรื่องนี้ก็มีบางอย่างจังแม่ก็ขัดกันใน subject กันละตัวยินเยียดอยากขมัดกันจังแม่ตัวยินละจริงน่ากันจังแม่อัตรายองค์ที่นี่จังแม่ละนักตะกี้เปรี้ยวยิบละขัดกันตั้งยินเป็นเรียดอยู่ละเด้อันเป็นก้อยเตะอัตราตัวยาลามยังงี้อัตรายยาลามยังกับพลังกันจังแม่รู้ลังเฮลังสันมันติดอยู่จังแม่บัดกันยาลามรู้สิบปอร์นักบอลนักสปอร์สิบปอร์อุบเลยนักบุรัมpucung amen Kaburam bat kajing sngow mo kalang yaw blay, nakabanta ka ni ka kubor kabang iyo snow, lang ba ka ni ka subject, haka ni ka meet. Ay bang ka ni ka kubor, kan penyo hangi ya kajing sngow to kabak kinjaman sim, ba umdan da ka wepat kalanti kabang ilaban yo, ya kajing start kum kajing kurku ka jaw blay, ya kajing jongi, light tang kajing shifting yaw blay hi. Ngilapoy hakabenta ka bakot jong kajing syakri ka jongi. Ngin perwai no ya kajing seng. Da kajing ruai ka bah rius pa lai po prang. Hun ki jong me ay ngen long. Jing sok jong me. Halakas niru tuay. Hakabawai no jong kajing syakri leng bakani kamit. Ngipan ya kajing ai kabadap yang kabadap karahai kajong utrai jong i Yesus Kristus. Kajing i kababam jukot kajong ublay pa. Lembak kajing asalok kabakan syait bor kajong umense makoy. Kini kajing karku jong kilaingot away ublay waim. Kinalong ringkat bakapo jong kajing syakri. Kilong ringkat bala ka jong kabalang ka jong me. O kiriw nga kibaran hangno. Kiba syakri bat kiba mani demya me. Nadu menta. Adu ki arta pam jukod. Amen.